khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Marangbah bad u Madiang kiba la pawnam mynta ki kam ak phlim ki la pynbna ba kin bteng biang ban pyni ïa ka phlim Ka Juk ha Bijou Cinema Shillong haduh ka 28 tarik u Naitung 2022. Ka jingbteng biang ïa kane ka phlim ka dei hadien ka jingïaknieh tiket ki paidbah ha ka 17 tarik u Naitung haduh ba ki pulit ka nongbah Shillong ki hap ban leit pynïaid lain khnang ban ym mih kano kano ka jingmynsaw. Haduh mynta ka sngi ba ar ka 19 tarik u Naitung 2022 la ïohi ba ki paidbah ki dang ïeng lain ha Bijou Cinema ban peit ïa ka phlim Ka Juk namar ka jingnang ban ak u Marangbah bad Madiang ban pynrkhie ïa ki paidbah. Te ïathuh lem ïa ngi, ngi sngew ba phi dang extend biang ïa ka phlim haduh lano? Haduh ka 28 tarik jong mynta u bnai. Na kaei ka daw? Ka daw ka long ba shibun ki paidbah kiba kwah ban peit ïa kane ka phlim. Te nalor ka por ngi ïoh ka shtiew, te bun kiba ym ïoh ban ïohi, te kata ka daw ngi ai ka lad ïa ki paidbah, te peit 28 tarik. Madiang, phi sngew kumno paidbah, ngi Sunday ki la peit ma wan peit ïa phi mo. Te ngi dap sentiment hi baroh sha production, ba ki paidbah ki la wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka phlim Ka Juk. Te ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba ngin pynmih kumne hapoh Bijou Cinema ïa ki phlim, bad nga kyrmen ruh ba ngin dang ïoh shuh shuh ba ngin pynmih biang da kiwei pat ki phlim. Phi pyrkhat ba phi ring ha shnong, phi ring hi ha shnong, phi ak nongkyndong, phi pyrkhat ba paidbah kin kyrshan phi, phi kumne? Ngim shym pyrkhat hi ba ki paidbah kin wan ai jingkyrshan ïa ngi haduh kane. Te dei lyngba ka jingkyrkhu ryngkat jong U Trai Kynrad ba la jrong, ba ki paidbah ruh kumjuh kiba la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, te nga ai khublei ïa ki baroh kiba la wan ai jingkyrshan. Marangbah, ki don ki nongkyrshan jong phi ki ong ba wat la u Marangbah um da bhabriew, hynrei paidbah ki kyrshan, kaei kata? Ki don ka bit ïa. Ki la jong ruh sngewthuh ba ngam handsome. Te tang ba ngan ong kumno, ki paidbah pat ki ïeit. Madiang, phi sngew kumno ïa lade, phi sngew bhabriew kan shuh na mynta? Bhabriew ïa re, bad ba sngew tu nga bhabriew, tang ba long ki paidbah ba tip ki ïeit ïa ka rukom. Da ngim lah re namar da judge ngi ngim lah re. Marangbah, phi ïoh naei ka buit kum kane ba phi nang ban acting, ban kren kum kine dialogue? Ïathuh lem ïa ngi khyndiat hangne. Nga te kane ka natural hi, kaba don ha nga hi. Te kawei kane ka sap ba U Blei u ai. Mynta phi la kham bhabriew ba mynta? Ha la dei shimet te nga sngewthuh ba nga bhabriew. Mynta ruh phi la bhabriew mynta. Ha kine ki sngi ngi da mur. La kham phuh. Baroh u briew ïa lade ma. Oh. Te ki don kiba ym ïoh tiket ha kato ka sngi, ki la phai noh, kaei ka jingkyrpad jong phi pat? Ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ba wat sngew ei ei ïa ka jingpie ha kata ka sngi. Te mynta ka dang don biang ka lad ba phi extend biang ka 28 tarik jong mynta u bnai. Te sa wan peit noh kine ki sngi ter ter haduh ka 28 tarik. Ka por kane ba ka juk kano baje? Ka por kan long kumjuh hi, kawei shiteng kaba 2 baje, kaba 5 baje bad kaba 6 baje janmiet. Madiang, phi pat phi sngew kumno haba paidbah kim ïoh tiket, kato sngi ki la ïeng lain, phi la ïohi da ka khmat, kim ïohi pat ïa phi, phi don em ka jingsngewsynei? Hooid, ngi dap da ka jingsngewsynei ïa ba ngi peit ki paidbah, ba phi ki la ïa ap lain haduh ka surok ruh. Te ba ka jingbun briew palat ngi lah ba ngin leh ei ei. Te nga kyrmen ba kin ïa kito kiba khlem ïoh ban peit ha kato ka sngi Sunday, nga kyrmen ba kin wan pat ha kawei pat ka sngi. Nga trai ynda ki la wan ha kawei pat ka sngi kin sa ïoh ban peit. Ngi ïohi to ka charta ruh ka jingkhang hap repair. Hap repair. La kyndar pat. La bhabriew pat ma phi na. Ki para shnong la bun ba wan peit, nga la pynringan na hanjut phi. Na para shnong, ki duna hi namar balei ngi la pyni teng ha shnong. Oh. Ki la ïohi. Bad ki don hi kiba wan ban peit biang sa shisien, sa shisien. To phi dang, haba phi la ïoh masi kumne phi dang kwah ne em pynïaid biang ki film, dang kwah ne em pynïaid biang ki YouTube, ki video, ki YouTube. Kwah hi namar ba sngewthuh ba ki paidbah ki ïeit ki kyrshan ïa ngi, ïa nga, ïa bad ïa baroh kiba don ha ka Juk. Bad ïa baroh. To khublei shibun. Por jong phi.